Haga jinga kai second ODI hapring ki thei le kai cricket kari India Persia ki thei le kai cricket kari Ireland abo phai shagna ki jinga kai ki thei le kai cricket kari India kila khur ga nam job hadin bagilala bat limsuk ki thei le kai cricket kari Ireland da shi spa kan runs bad haga ki jinga kai ka Rodriguez kalala ban kamai ka spa runs Haga jinga kai Indian Super League hapring ka Mumbai City Persia ka Jamshedpur haga ki jinga kai ka Jamshedpur kala khur ga nam job hadin bagalala bat limsuk ka Mumbai City da lailanot baleng bagan ki jing job ka Jamshedpur kala kiu shaga kerdan ka balai haga mi khen point haga jinga kai I League hapring ka Delhi Persia ka Rajasthan United haga ki jinga kai baro artli ki ken hon ki khai da marshikul hadu bukod ka jinga kai Agawai par ka jinga kai I League hapring ka Churchill Brothers Persia ka Aizol FC abo phai shagna ka jinga kai ka Churchill Brothers kala khur ka nam job adin bagalala aban limsuk ka Aizol FC adu unriu lanon baleng bagan ka jing job ka Churchill Brothers kala kiu shaga kerdan ka maningkong haga mi khai point haga jinga kai Serie A hapring ka Venezia Persia ka Inter Milan haga ka jinga kai ka Inter Milan kala khur ka nam job adin bagalala aban lim ka Venezia da shikul lanon Badaya kena kasi gol jangka Inter Milan layo bantap hak minit ke bakan riu leng bau darmian. Haga jinga kai hapring ke Bologna Persia ke Roma haba phai shagana ke jinga kai baro artli ken hun kia khai kamar ar gol. Badaya ke gol pada khai jangka AS Roma layo bantap hashwa bankut ke jinga kai kata hak minit ke bakan dai peu plus pra. Haga wai par ke jinga kai Serie A pring ke Napoli Persia ke Verona Haga ni jinga kai ka Napoli kala khur ga nam job hadin bagalala bat lim ka Verona da Arlanat baleng baga ni jing job ka Napoli kadang bad ya ka kerdan ka beningkong haga mi ken point haga jinga kai League 1 hapring ka PSG Persia ka Saint Etienne haga ni jinga kai ka PSG kala khur ga nam job hadin bagalala bat lim ya ka Saint Etienne da Arla ka wei bad ya gini ki ar gol nyo ka PSG layo ban tap leng bau Dembele haga minit ka bakhat lai bad haga minit ka ba ar peu lai Haga jinga kai La Liga hapring ka Atletico Madrid Persia ka Osasuna abo phai shagna ka jinga kai ka Atletico Madrid kala khur ka nam job adin magalala bat lim ka Osasuna da shigol lanot badaya ka shigol jung ka Atletico Madrid layo bantap leng bau Alvarez haga minit ka basan peusan baleng baga ka jing job ka Atletico Madrid kala kiubyang shag kerdan ka maningkong haga mi ken point haga jinga kai FA Cup third round hapring ka Newcastle Persia ka Bromley Haga na jinga kai ka Newcastle kala khur ka nam job hadin bagalala bat lim ya ka Bromley da lail ka wei Haga jinga kai hapring ka Tamworth Persia ka Tottenham haga na jinga kai ka Tottenham kala khur ka nam job hadin bagalala bat lim sok ya ka Tamworth da lail anon haga wei par ka jinga kai FA Cup hapring ka Manchester United Persia ka Arsenal haba phai shak ka jinga kai haga kela step ka jinga kai ka long mari khai haga ba baro arpli ki ken hon ki klemla bat pen khijar badai haga kela min kata haga minit ka basan peu ar ka Manchester United kala yo ban pen khijar dengkong leng bau Fernandes Henry haga minit ka ban riu pewei ka Manchester United ka haban hile kai stang peungun adin bau dalot ulai yo priang ya ka red card bad haga minit ka ban riu peulai ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai leng bau Gabriel bad haga minit ka ban nyau peu ar ka Arsenal kala yo ya ka penalty Henry Odegaard la pensep ya ka ni ka penalty haga bau klemla bat penrung bad hadu bukot ka kendai peu minit bad lai peu minit ka extra time omdon ki bala ban tap ya ka gol pen cham bad dai haga penalty shootout ka Manchester United kala khur ka nam job hadin bagalala bat lim ka Arsenal da sanna lai haga jinga kai Super Copa final hapring ka Real Madrid Persia ka Barcelona abo phai shagna ki jinga kai final ka Barcelona kala khur ka nam job hadin bagalala bat lim sok ya ka Real Madrid hadu sanla ar Watla ka yele kai satang shi peungut haga ki jinga kai nadu ka minit ka basan penriu hadin ka jing yo red card player jongka badia gini ki san gol jongka Barcelona la ya ban tap nengkong leng bau Yamal haga minit ba ar peu ar ya ka gol ka ba ar ya ban tap leng bau Lewandowski haga minit ka ba live penriu ya ka gol ka ba live bat ka ba sau la ya ban tap leng bau Rapinha haga minit ka ba live kundai ba sau pupra bat ya ka gol ka ba san la ya ban tap leng bau Balde haga minit ka ba sau pusan plus chi peu ba leng ba ka jing job ka Barcelona ka la yo ban rai ka nam la du jong ka Super Copa de Espana haga sin ka ba khatsan